Block Tbam kiba hiar sha ïew mynta ka sngi ka 5 tarik ba dei ka World Environment Day, ha kaba ngi da khie ka mariang. Kane ka mariang khyndiat ntu la tih surok ka la jot ka la mong ka la mih snam. Tu ki snam ki la pur sha madan. Basaw basaw. Tu ba la pynjot hi briew. Ma, Tbam. Peit shane sha rum ruh kumjuh. Ban ïa hiar ruh la i jynjar. To, mynta shu ïa. Khyndiat khyndiat te hap shu ïa kyrsih hi. Tang ban ïa lait tak tak. Te ba dang ban ïa ban ïaid. Sahu te, don shuh re. Lem no kein. Hap ïa shah ong ki paidbah. Tang dam ïa shah ruh ym long, dang ïa shah ruh kata khlieh hi. Pynbok shuh ong ba ka sngi kan da shit, hynrei te la dei ban ïap op hangne. Te. Sha la ïa thied blang. Ar tylli ki blang ot da noh. Peit, ïa kane ka jingtei ruh flyover. Hap ïaid na poh bad na jrong kane. La long surok.